Hadin bakaseng New Trap Achik National Movement kelami madan man penlong da kecing ki pai ba shanong ba Delhi Pandawa ikimat kijura jong kejat benriu. Nakilan joka Sarkar India limba Ministry of Home Affairs joka Sarkar India kalapha ekiciti syaka seng HANM nadu ka New Trik unai wing. Kat ba nakilan kaseng menta kasing ka Trik unok pra hajar pulai kalapan bena pai ba limba Presiden kaseng uba lamprang karbani hakajing kedu bat kilat pathai khubor banakeleng ke MHA lapan pau khamtam habai dei bat khatin khasi ban pedruno hakernit ke bapra jongkriti sinsyar kri India kat banakeleng joko Sarkar India ling baka MHA kalapan pau bakala banlong ke badai baka jaj beriu khasi kan yo no khatin khasi Henry habai dei bat kin line permit nek ILP nekeleng ke Sarkar India kamsyam lakran syai lakan penteri kam nem syak jela Meghalaya Juju hapai dei bakijing penbeno yu put usam hapadeng ke jela Meghalaya bat Assam naiklan joko Sarkar India ling baka MHA katkum ke city ke balapa syaka seng panaklan joko Sarkar kala dep ban pha syaka Central State of Division ban simkia hapai dei bat ketika kam jongka executive committee banikan halor ka jubab jongka Sarkar Preng lengba ka MHA ia ki dorkhas kiba keseng kala ai haubnai risau bat penbot daga jingi ki syong klan mengor hajantar mentar hanong ba Delhi hakalai trik nombombar jong sunem hajar pulai ha ki dorkhas kiba keseng kala ai syaka Sarkar Pedeng kentup ia ka Presiden jongkari India Prime Minister of India, Home Minister of India, but syaki arngut ki Cabinet Minister kita kilong i Kiren Rijiju but i Sarbananda Sonowal. Ka jingla jeki keseng Delhi kalong halor ki laitali ki mat ki jura ki bakta ya ke jela but ya ke jaj benreu. Ba ka ai ke jingkersan ya ke jingrai jong ke ying dorbar thau an ke jela ke bala sim ha ka arpunya tarik nai nailur jong usnam hajar khatra ban penrung ya ka tin khasi ha kernget ke bapra jong garis tisinsyar ke di India bat karai ban pentrai kam ya ka Bengal Eastern Frontier Regulation Act 1873 lanai ka ILP kabala priang hapo ke ying dorbar hakakat kendai tarik jong unok pra usnam hajar arpau an khat kendai kawai ka phang galong lor ke jingye penbai put hapreng ke Assam bat ke Meghalaya kani ke kamput kadai kanongrim ke bakaseng ke yeng banyada ira kendau ke siap uput usam kadawa ba ka Sarpreng kadai bantung ya ka Boundary Commission ban yarap ya ki artli ki jela Meghalaya bat Assam kabai dang don menta hapdeng ke jingikan penbetput namar klem don lang ke Sarkar Pedeng ke jingikan penbetput jong ki artli ki jela kan nomlong halor kita gilai teliki mat ki bakaseng kala dep ban ai se ka Sarkar Pedeng lengba ka tanat kam po yeng lene ka MHA Sarkar Pedeng lengba ka Ministry of Home Affairs kala pha ya ka jubab syakaseng haka nyau tarik kala pha ya ka jubab ka MHA syaka ribat ke reu lengba ka seng H&M haka nyau tarik jong ubnai ba khatway jong usnam hajar arpau arpulai ya ka baka seng kadang yo priang dangsen ya ka ka citi ha ka ka jubab jong ka Sarkar Pedeng ha ka bayadai bat kimat jing dawa jong ka ribat ke benreu kalong ka jing dawa
ban penrong ya ketin khasi hakrik ba pra jong kerti sencar ke India ka jubab ka ba ka seng ka layo pediang daga jingtho na ka sorkar pedeng lengba ka MHA kala kanshai ba ka sorkar India ka sauthu ya ka jing sngow bat ka jingdon kam ban kenthop ya ka ketin khasi bat kiwei ki ketin ru ha ka kherngit ka ba pra ka riti sensyar ke India ya kum kane ka jingkerpat hab ban pediang da ka ba shim ya ka jingsngau bat kiwei ki jun kam ki bami naka kata kadai ka jubab bawan naka sorkar pedeng lengba ka Ministry of Home Affairs syakari bat ka jibenrio lengba ka seng H&M kabar katba ya ka marjing dawa ya ka Bengal Eastern Frontier Regulation Act 1873 lane ILP kamsem la jubab syai kamsem ong hooj lane halor kene ka benta kata kadai ka jubab ka baar ka ba ka MHA kala jubab syaka jala mekhalia syaka ribat ke benreu leng ba ka seng H&M bat ka ba jingdawa jong ka jaj benreu leng ba ka H&M ban thau ya ka boundary committee o boundary commission ban ya penbejput hapdeng ka jala mekhalia bat ka Assam na ka tanat kam puyeng ka sorpedeng lane ka MHA kala pentip syaka jaj benreu lane syaka seng leng ba kane ka sithi lengba kane ka sithi artli ki sithi ki poi syaka jaj benreu haka nyau tarik benai bladap menta usnam kini ki artli ki sithi ki ba ka sorkar pedeng lengba ka Ministry of Home Affairs kala pha syakari ba jaj benreu lengba ka seng NCM ya ka ba kum ka seng HNM kala yo priang men haka nyau tarik jong ubenai November hajar arpulai habai bat kene ka jingdawa jong ke jaj bereu lembah jong ke seng H&M badai ban thau ya ka boundary commission kum kadak ban pen kloino ban penbet ya uput usam batikna uput usam bapura nakaliang jong ke jong ke MHA kala pentip baya kene ke benta ya ka jingtho kala pha sya kata ka CS division kata kamut Central State Division kaba ka sorkar breng kata ka division ko dei khmi ya ka jing pen bajput omdei tang jong ke jela mekhlea berasam rei jong baro ki state dan ki jela ki bahap hapo jong ka dong setai lamingi jong kari India kat ka bak kat kum kene ke sithi kala pha sya ka CS division kam namar ka kani ka CS division ka hap hapo ka jingpej ya ki kam pen baik put pen baik sam te kini kidai ki lightly ki sithi kini ki lightly ki mat jingdawa ki ba ka sorkar pedeng lengba ka MHA kala pha syakari bat ke jaj penreu ti namar kata nakaliang jong ka seng H&M kawe ne ki seng balang jong ka jaj benreu jong ka jela mekhlea dang ha kene ki benai gibaladap ngilawan syadalhi na benta ban tit jingkhang lene ban pensngo seki skor jong ka sorkar pedeng syaka seki skor jong ka MHA lengba seki skor pedeng lengba ka HMA te naliang jong ka seng ka ai khublai kerpang ye ka skor pedeng ka bala jubab ya ki jingdawa jong ka seng na benta ki jiron kam jong ka jala bat hak susu ka seng kala kensyai ba ka nom song klikti
halal kita ki laiteli ki jingdawa kan yai buddin ban pentikna ba kin poi syakathong jong ke jingjok. But ngimla kum ka seng hi brokawai ban klem da ai kublai susu ya ka MHA kabala simkhia om tang ha ka jing ya kendo bat ngi ginoi lam seng te po nong bat dol hi henrei kane ka jing ai ka jubab jong ki hadin tang saus ni jong ka jing iki ka pen i sai kedar ba ka sorkar pedeng lengba ka MHA ka burom ya ka ri berkat benreu ka burom yang ngi pajba jong ke jalam kalia bat ka burom ya kine ki mat jing dawa jong ke benreu ya kine ki mat ki jura ya kine jungkam ke bakerki jong ke jat benreu bang ladai ban panlong ai no bat ke ladai ban implement no kum ka sorkar kemi ka badai ket kum ki kam ki jongka kita kidai ki jubab ki ba ka sorkar pedeng leng ba ka MHA kala pha syaka ribat ka jai benreu leng ba ka seng H&M te nakalam su snong ba e ki jongi jong ke jalam khlea bat phila ro ban sondor ya kine ki city ki ba ka MHA lane ka sorkar pedeng kala pha sya ka jaj benreu leng ba ka seng H&M phila ban sam ke jing pen sngo kalong pi hangne ka ken sai ba ka don kam ban ken thop yek tin ka si bat iki we tin hakir ba pra jong ka ti sar ka India kum kini ki jing kerpat la ken sai ba haban pedang kalong thik kum kini ki jing pen sngo jong ka jaj benreu kini ki jing pen sngo jong ka H&M kini ki jing tit jing khang jong ka H&M sya ka sorkar pedeng kalong ba ka jubab kalong ba hab ban pedang ya kini ki jing pen sngo jong ka H&M ya kini ki mat ki jural ne ki jing kwa jong jaj benreu kamdai ba ong mengi happen sngo mengi seno nrai kane ka ken sai ka MSA ka ken sai ba ki jing pen sngo jongi ha ka lai tarik ki jing pen sngo jongi ha ka san tarik jong nai risau bangi somet ya ki morondom syaki kenrem kelendang jong ko skor India kalong ba hangne ki tho sai ba hab ban pedang ya kum ki jing pen sngo po nong ba dali bang nginom song thach nginom song piti kamut bengin up baik ya ke next parliament ke ke baka next parliament ka declare na ke next parliament ka ka pen pau portai but sua ka taro kumbangila yasmai kumbangila yarai gino ilam bangi haban budin ngi haban simkia bat ngi habro ban ya kenro ya government of Meghalaya ba kapok dang don ban penjanai susu let's say kelak bandon hang ne hatai ki jingduna habre baktin kesi namar balai nga ong kumta namar kal kum ka jing sempang bagi sutu jungi kum noelam ki don katto katne kabangi kum ki pajba ngidang snow confuse ne so klumar namar ngilangi pai ha kini ki dark spell kasi paj ngan I for example don batho EAED don ru batho EAET te kano ka padai pi ngi kwa ba kinam susar jungi ki haban penbek ya kum kine ke berkot paj for example ying dorbar don batho dorbar DURBAR don ru batho DORBAR kamur kano ka padai pi ngang sngo ba kum kine ki ka sorkar bat khamtam naga head department jo kanihu kin haban simkhia ye kane benta khnang ba yo le si ba sau pos nam mansua pi kum ke benreu leng ba ka khasi authority ngi lawa hadu menta kam sem parlong an yo le se kum kine ki ki badang don hak jing bang haban penbek
Let's say, ti nama kata ke H&M, nama ke Porangdon, ke Parlimen keempat sedang, ngidakan tujur, ngidakan pat jur, ya ki bor sorkar. Kum juru kumbang ong mene what ya ka head department hapo jung ka school ba ni hu. Ba kidai ban simkia ya kini se kum kijing penbet. Kumbang ngiju ken borbor ba kum kiat benreu ke barit pai. Kum ki riulum ki barit pai. Giton kam ya ki an ki baklan ki ban yada na kajing wan rung ketlap ki benderi. Bat menta ka sniru ngidang thong ya iba bawan nong sik kum ucharman jong ka anti influx operation cell. Ba kane ka sel kat hado bangim ompat penlong an ya kene ka an lane yang ne ka state lane ka LP ka bakum ki benreu ngi angnot. Kemut keleng baju ne ka anti influx operation cell ha ka jingelam jong babawan nong sik kum ucharman ngi hap ban le bateng ngileken mentan ke po ke executive committee. Bat namar ngi sutu bakum kirulum jongka jelam eklia idun kam sibun kilat dan ki an ki ban yada kerpang yang kum ke beurit pai na kejing warung kun slap jong ki mendari ne jong ki barjela sang ne ka ri ke be ke jong